para bangit biye ngadap de kajing kemen ke bakrau pan ai kan Jinghikai Niam mentah ke step nganget phiru phiselong ke kemen pan sngap ban pe kan Jinghikai Niam jingi na kan ke channel ke bangi ai phiman la ka Taiew ke shwa bangin sedang dengan dua shwa ha ka kerteng ukpa baru khon ba Mynsiem ba khoj amen Khublei Shibun songo yame me ai ke kam ke jam ban pendep ke jing tre ban pendep leba ke pendep iki ngiyo kabam ke di ngiro ni par ngiyo ke spa ka peu ka mai ka ji kar Khublei try kan dar ke kam ke jam ke tre malaka se kar khu kham tam ke Jinghikai Niam ji minta ka ske ke long ke mato yangi e pa ni ke le daw Chris try jongi amen pa polek tien jong blei tak chiti ba ar jong Paulus ba khoi che ke nang Thessalonica nong balai nyau hadu khalai phitip kumno phidei ban perthu bu ya kanuk sa jongi ngem chim im jai pde men ba yala don bat phi lane ngem chim la abam ya nano pen ban ngila dem trei bat ski bat met ha do bangi la jan sdot klem da ban khia ya no na phi om bangim don hok bandawa na phi re ban tup ai kanuk sa ha phi ban perthu buot Dasisha menbang la don rengkat bat phi ki chat bu kane kajing pendek bau no ubam tre ban tre de ban bam ni Sngewbha don a phi ki ba ya jaitu klam tre re shule min le smart ya kum ki ne ngi hukum bat ngi kentu teng ha utrai Jesus Christ ban kamai ala kabam da kabatre jar ko parabai nget wat hat ban le ba takten Jong utrai Iasam yaw blei para bangeng pe akwa ban Jinghikai Niam mata ka step na ka le ka jupule pa sel kanat ka ba Paulus pukho la ka hakinong Thessalonica kai kata ka Jinghikai Niam wong kini kintien uong ba ide ban kamai kabam kadi jongi da kabangi tre jar kabamot da kabangi Trei Shitom ya aingo yo blei ba paro langi ngidon ta ki Jong ki kamban pendep wat ki hybrid jongi kila school kila ik pendep ki kamba ai me pa hayang sam ngi barang ba ngi tre kam office ngi barang ba ngi le chayok chahat kita belang kita kita paro kita jing tre kita ai cuma toy ngi papenyo ngi kabam kadi pat kita pan staru yangi dan nama kata Paulus ngi mata step ka wei kamar ka bakong santam ya ka jinon kam pan Trei Shitom ha ka jing im jongi ublei ulang nuksa yangi ban Trei Shitom ipole ka kitab Genesis nabastang ka Bible ikum no blei utre real Sngi pat hakasik banyaw song type pakitab Genesis nang ba ar ublem kan kam ka bam ka dik ublem kam ngi re kwa manikay ngi bangilon kam ka Mynsiem ide melong ke besat ban Trei Shitom nagbata ka jon kam Kaba Kynja Doh jongi ublem ro tha ngi ka dur ka dar jong kitab Genesis nang ba Nyngkong apn reu bat lo ayangi ya kabor halor ki ke baro kebedanak partai jong ka beneng jong ka Maria pat ulo om to roy to kha to roy to napen roy mo pen au to nang roy ka spa ka peu to nang roy ka mai ka ji na roy ka ne ka tai ublei Trei Shitom hui ka yangi mantan Paulus ko ulo nuksa Trei Shitom yangi ulo sne mantan ka kentien pisap ha kentien ka bakhad duong pat ai ba mi ubam tre pan tre ka bakhor pa mo ban ong dan nak dem chupi mat ki bam tre pan tre mo pan ong ba ka jing tre ka de ka wei kan kam tam ka jing im jong breu ban dub yo bam ban dub yo kamai dub yo ka ne ka tai tu Trei Shitom Paulus wi ka yangi i pa chu chi su nong pan im jongi ndalo stang ban le kam pai ba ngi pule hake sithi jong hake kam jong ka apostol nong ba si peu lai pu pra le ka leng tang ban tre ban le bai pra breu ba kam chai ka gospel Lukas ka nong pasaw sa pulai ong gini kintien adem boleh kai iki berapa sinakaw ong ade bele chatai ru ade bele lap chak ta Kiwei ru kabamot ong ade ban Trei Shitom
Trei Shitom kada kam bala prakam tiu blay na ngade ban ai nam ai borom yo blay kada ban Trei Shitom. Ia ro ni songo yo blay hak imblang salang jengi ia ro ya par pun ba na dia Trei Shitom. Trei Shitom ngiyo ka bam ngiyo ka kamai ka ji ibit ibiang pi iki ye ke sem bangidon namar ki so jong ka Trei Shitom. U blay ko khu ka do hapa ni Trei Shitom. Ke tap pawar le nong ba chi pheu khat wei ka ong. Ki ba Trei Shitom ki yo la ka bam. Ki ba Trei Shitom ki yo ka mai ki pu ki pieng ki roi ki par apa ro ki liang. Ba Trei Shitom. Ye pulih ka kita pawar bien la nong ban riu. Nong tho ka ni kitab yo thu sepang kita kiu ong pe ki tau Parish. Kumjuh yap ja. Kumjuh bam ki Trei lang. Ki Trei bat ki yo ya ka bam. Ito na kabalang, kaway kadulir dyan kabalang doar barba baar batikan tu, kabakarteng kaudium et spes, kabakaran siya ka pastoral constitution on the church in the middle world. Haglan nang kabakan riu, laipusan ka ongkum ne. Ubrium dala Trei Shitom, uhun. Ubrium pa Trei Shitom uhun, habakut kasi namo, ngala yo nong, ngala hun, ngala kamen, nama nga Trei Shitom. But om tang kata wi iru ya kacing Trei kacing roi kacing par nama ki so jong kacing Trei Shitom jong u ne jong ka ne jong ki ne i ki bri badon ka te pate te kan ni ka dulit kau dium at space life posan kaya ro kacing krau ka kam ka bangile kalong ka pakentang kalong ka ba don buram ka kam bangile kacing Trei bangile te ka ong nama kata ngi den pendep bai ka bangin hun chimet te ka bangi pendep pat sakmen bani i ya kacing roi panel Trei Shitom kan dia ka ba blay wa yangi bangin Trei Shitom ha kacing im jongi ka wi ka bakhang la yangi banim Trei Shitom kum bakkan Paulus akwa lu batai nan kacing jai tu ban Trei salia ban Trei kwa ban yo bam sub bam abam le Kiwei he kam long Paulus pisra pam tan sepule te ukran ikhtiar bako wat ai bam yo no ban Trei are ngino de abakali le de habakut ke sip dong te ngam dawa ban bam ta ke sing ngal chu chong per si swi ngal chu thia per si swi pinut nganut le ngino ben ai khon ban bam jam ta ke step ban bam jam ta ke miet ngama pin sim Trei imnot Paulus neng mawi I badon yo don let's say ngangi ngam tek ngamut yo don ngidon ke mesim chai tu kita pawar dan ban riu pra ong lara pilong bajai tu ikan of the kill dah kita kiu halan nong ban riu pra ong baro chitlang kilum jing bam hakapon yur ki yo ka bam ka babiang ikai na kita kiu jing long yong ki kum na ka Trei kita pawar biang dan nong basi pewsa ka ong kakti ba alhia kanam yo jing bam sap kiti kicat ki bal hia ki nam yo jing bam ke jing mut berkat ke bal hia ki nam yo jing bam ke pole biang ha kita pawal nong ba khat ar popra akan sepang ke jing be merat ndai thal se ki bri ke be merat dak la be yo ai kamrat uba al hia uba jai tu unum yo ya kamrat kai kane kada ya thu yang ni ka jing sniu ka jing al hia ka jing jai tu jing ni pat pendep ya ki kam ki jam jong ni Tuan pun kita papelong ini ban jaitu. Nala sinalade, bangilong jaitu. Lasengi inuksan Kiwei pat. Lasengi don model, nangim Trei ban pek model ki don bek. Trei Shitom, lasengi Trei ban pek ban pertubuan naki. Kombo Paulus mentan pertubuan nangi wong. Ka pertubuan ada ngalong jaitu, ka pertubuan naki breba im saudong jenga. Kiba Trei Shitom kumno ki yo ka bam kumno ki roi ki par habaro ki leng jing em joki terima kata ke jing chai tu kadai ka wei ke bakang la kengi ban long ki brio ki Trei Shitom te Paulus kai ni mata ke ski arteli nama kata ka jing dan ka ban Trei Shitom bat ka ba ar ka jing kia ka jing jai tu na ka jing jai tu ha kan ka juk ni uat ngim don kam dan jam la seng ki blinti bak sarkar kan ai kam ai jam ngi Baplik sarkar kan namla ka juman pai pipe ya baro ki ri jok partai nam tarai ka to ki ri ki ai kam ya baro ri ki bri ko pasmat bas teng yo ka kam ipule gospel jo Matius lanang ba arpeu iwe du kan riu sapang to kan rat badon ka bri so wan
dan kam nong tre lek Taiew i are i ki bri pa shong kai hakiban Nyngkong hakapot kan dai pe jiu ong ki lek tre jangan bri so wan ja ngan ai pi si denar ngan ai bai nong i pi ulai hakapot kan dai pe jiu champion ki bri pe shong kai hadu lai pe jiu san pe jiu dan ren pa shong kai lek pe shong kai dan ai kam yang ni ki lek shong Taiew la se ban khot ki bri ne la se ki bri wa katong ka ba e sha ban yo kam henry kakam kadon ladang iwat itu si penteli si prakti atali kicat itu ke komputer ke jabing jongi itu ke keyboard kemat jongi ladang petan kam ngi yo kakam itu ki beriu ke yo kam nama tu beriu ayat ki kadon pe kakam nyahap ya wat ban yo kakam ban kam sai ipule ka gospel jo Matius nang arpol san khat sa du lai pheu chapang jing ai ki tu ki san talen ar talen si talen tu tribe ang ki na ai pe ke pe sa san talen kile ka mai da ka uto ba yo san talen lo penan ka me ka chebing ke met ka pat trei ta uyo ka bam uyo ka mai sa san tau kon rat uwan ong pet kan rat ngalayo kon rat ong ngan ai su e me nang ai su na ma la ka mai san yo ba yo art mi yo ban pen nang kot la yo sa art u ba yo tang si talen nga sa lia u jai tu para pangit be para lok upleu ai ni kajing ai ko baong nga ai pik markamai ai ni ke pieng pan kamai ai ni ke tur janga pan kamai ai kiti janga pan kamai nga ai ke skor janga pan kamai kejar kamet ka pat paro ka we tengem la pan ong ngam don kam bom yo kam wat ai kamai tu santalen yo tak santalen upleu ai un takisan la wa pan kam ke bolo yo uyo ni ru ngen yo kam lada mangi ngi pen kam ki e ke bla alu pau play hangi kapet chanu alu pau play pan walat ban wat pan sem pat aku bawat kun sem ong ki su ke Jowai ha gospel jo Matius no nyeu wat pisatan tet in se play pi pan sa ai pi itu kan ma kata ban wat ban tit ban play ban Jowai pan yo ki kam ka jam ma kata kajing yo kam don ka we ka ba don ka ha kajing em ba man la ka si ka jongi nama da ka ba yo kam do jam pi ro ngi par ha kajing em ro par ka mai ka ji ngi bit ngi bian pi so ngu ble ko ku yang ngi pi para ba ngai pi ro pi bit pi be nama ka tang ka we kajing Trei Shitom ya ka ba ngi de ben yo ko ya ka ba ngi de ben yo buram ka chi thiu Paulus bu khoi chao Titus no ba lai ka sa ong hi kai ki pri pan men non pan trei Hikai ki pri ban minut pantri ngi kirang ba gabi kai ki kun jengi ban minut pantri ikam parit la isnong kan dong mi pa pha tong mi khna ki pha sar ye khna ki pha gale ka ne ka ta ngi asor ngi pha school khna hikai ki ban minut pantri hoi ki pan yo spa ka pa ki tre ka to pa ka to ka long ka chipang kre ka Bynta la cha chi si ba ki yo ka ja ka po ba ki ka mai jon kam se ki pe matan ka chi thiu Paulus chiro Thessalonica balai khala wat thai ba le ba wat thai ban tre te ngi cha chi tom man ngi cha pan choi ban salia ban tre ban ka mai ya ka jon kam jengi ka we ka ba matan akan sepang chi tre ba Kynja Doh bagi te di kiti jongi te ki jingbo te ja beng jongi ka bet barok ka we ngi tre ala ki jong ngi Trei Shitom i so farong i so ngu ble kur khu yang ngi pat ka we pat ki tre ka ba kam kram su ki Trei Kaba Kynja Mynsiem atali ki Trei bagi ban tre ki im jong Trei Shitom im Kaba Kynja Doh ham tam Jingim Kaba Kynja Mynsiem kai ki Jingim Kaba Kynja Mynsiem ngi Kristan ngi le chi ma le gre pagin yo ko ba don ka Mynsiem ngi pole ki nu pole sa ya ka posan ya ka na ma ngi tiba ta Jingim Mynsiem na Jowai ma ta Jingim Mynsiem jong ngi hap Trei Shitom Shibun na ka Bynta ka Jingim Mynsiem di pole gospel jo Matius na kan riu a pan riu ju su ong ni kan tin man to yu briu ni yo ik perthai baro ka we du ik ka Mynsiem man to yu ngan rispa ngal yo ik ni kita ka Mynsiem jo nga ka terkhong nga jai tu ka Jingim Mynsiem ha gospel jo Lukas ranong pa chi peu lai pa prad sa pu ar ju su le ka be ka family friend jo ka yeng jo Martha Lazarus ka Maria poem to ka Martha ka bon kam kre bam kre de kong Jisu pha se ka ne ka bara janga balik ka chong Jisu ong ko Martha tang ka we bon kam la na pa chi peu lab kan dai
kajing Mynsiem pai Maria ka snap yang ngam dan kam sa menta ngam dan kam kopi menta snap yang kai ka betul kam tam para bangai paralog be je kajing Mynsiem pikan mau tu ruspa somla ruspa ha gospel jong Matius lo ka kendai at peter at powe ong ci suka ngan le badu yo jing imbam jukut ci suang perlap besok bupati hukum ke hukum bupati seban kan kon di ke bab pidan ai ke badu te unu samlau pen no kalong ka ba tre su ka ba mot tre ban Trei Shitom ya ka jing Mynsiem ya ka jing Mynsiem ke Trei Shitom rekat jing Kaba Kynja Doh ini ba Trei jing Kaba Kynja Mynsiem hak gospel jong Yohanes anang man riu arpenya kisuong Trei Shitom ya Kiwei ke jing Trei bam du bam sep ya ka bam sep kai kata ka bam Kynja Mynsiem kan ne ban ngi mentah ne percaya chong pasal bar kan yai buat kan don ban ngi habakut ka jing Mynsiem para bangai bi je rangi pai cik jing Kaba Kynja Doh la seng lebit lebih nyaro yo blai songo yo blai ya respa ngi bit ya riam be ya riam hari ni ka bam ka di ka biang pi pai cik jing Mynsiem la seng long baduk kasing ilong ibaca itu kelamot yono ipule gospel jong Lukas anang pasau kat prater te di suong yang ala pasle ayalap kubor mabahai haki badu manu kitu baduk arja kijing duk Kaba Kynja Doh Kaba Kynja Mynsiem kam tam ikine baduk Kaba Kynja Mynsiem adam sumar ngacem banga ngabit ngabiang ge Kaba Kynja Doh janga kam Mynsiem pat ngadewa baduk nek baduk tam baduk ni baduk tam de Jesu kan tu ya kitu kibri ka tu kapo ngawan me la pi ke baduk ban mi nak jing duk Kaba Kynja Mynsiem ban mi nak jing duk Kaba Kynja Doh jong pi tenama kata ko para bangai bije nga pakut ya kadika Jinghikai Niam jenga ya pi menta ka step halo kini ki mat angin ya puson yo ngaja itu ka jing Mynsiem yo ngasmat Kaba Kynja Doh Kaba Mynsiem nga long jai tu Kaba Mynsiem le sengam Trei Shitom te kata kamlong kini artli blebu akmat jengi menta kasi kabangi de ban puson ai pakani ka Jinghikai Niam jengi menta ka step ban kamai jeng kam ka Trei Shitom nen Trei Shitom nak nakalian kamet nakalian Kaba Mynsiem to ngin nem kmen ti ban chuyo ngin yo ka jing Mynsiem chuyo ka hap Trei Shitom kumbang Trei Shitom Kaba Kynja Doh wat pep jing Trei Kaba Kynja Mynsiem wat pep banduai wat pep pule kitinu blai wat pep le chimane wat pep le kamba ba ngapakut dak Taiew Paulus bakoi chaki nong talatia anong ban riu khandai wat thai ban le ba balong jimen toy pi balong man jimen toy Kiwei pat ke jile ba jongi Trei Shitom Kaba Kynja Doh jongi Trei Shitom Kaba Kynja Mynsiem jongi kan long jimen toy yangi long jimen toy Kiwei bat khat du khatwa to ngi rang ba to ngin long ki model Kiwei ha Trei Shitom ki ar panta tu ki barit ki pathu bod yangi kuma ong Paulus matan pertubuan ya gitu balong nuksa hak Trei Shitom met ba Mynsiem ublai kurku kada yangi ta kan ko puan pukut ublai kurku yangi ta ka Jowai ha ka kertemu pa parukun ba Mynsiem bakoi amen sejarmu ime blai tra kanra so matan ba ai yangi kam ke jam pendap ka jing jongi na ai ka met ka pat ka babiang ka jongi Trei ban yo ka bam ka mai kini kita ka jongi Khublei Shibun ka kata menta ka step me kwa ingi bagi penenkam ya kidi sap ke phong me aingi ban yo ban kamai jon kam jengi yo ngin pan penenkam ki hikai ni nang ne sakmat penenkam ki ni kita len ba mala ai ko mala ai ki tu ke santalen ki artalen sitalen ki le penenkam ki le im ngir ngin ho ngin yo ikam sarkar ngin yo ki wei par ki kam soba ai la ngi ta ki penenkam ni ki sap ki phong ki but ki bangidon ngin yo kamai ka ji babiang ngin ro ngin par ka spa ka pel ngin yo ki kita penenkam play try kan rat kar khu yangi baro pasnap ki Jinghikai ai ba Jinghikai some play kan ai jmen to yangi ngi pa ni ki ne daw Chris to try jongi ko no bu khoi tam Jesu to is nei jongi pa ka kar khu jo play ban bo baro kan ya lo jong pi pa parukun pa Mynsiem bakoi amen